Nega mas Bakhuid hin duai nega benta kong emeris pale. Penyo na jengko jengkia nega khamat jengi bat biang jeng sumar panam ta karnes warwain nam ta jengko jengkia ujuru nam ta jengko jengkia jong email ti kongsti. Sim jing ruai stang mas Bakhuid nomor kendai puar. Kendai puar. Beidul sim bakrau mi hallelujah. Baid ben driu bad neng tokwi Shakman bakal bisa hallelujah Shakib neng tulai ben blau hallelujah Haka katang pa badukon badman sem Bakhuid amen Kajing ejung turai jung yu Jesus Christ bad gajing jong blay lembat gajing slog jong men sem Bakhuid kindan rengkat bad pi baro Rengka bad piru kohan men kopara sajisin ha kane klemat habang iwan ban terwai kane kemas ke Bakhuid to ken ngin terwaru yalade ngin terwa ya kane ke Sngi mau turai unang ai boring unang kersyanengi bang nang la susu ban le khamha palat ban ya kebangi le menen ban kumjuru bangin nang laban iju ha kerkom ke bakerpang ngitruaro ya ki kam ki jambaro ki bangi le ngitruaro kmadu trai ya ki jingtmu jungi ngitrua bani aitiru ya trai ya ki jingkwa ki jingtrang ki jingangnut jong ke perthai baro ke wei rengkat berkene ki jingtrua jungi ko hanmen ko para Token ngin IT ya lagi jong ki pop kisang hakmadu trai. Ai bo trai unsaj unmap ya ki pop jong ibaro kenang bamangi sisang ilong kita ki breu ki Bakhuid ki breu ki badai hok bagi badan hok ban priang yu aha ka Eucharist ha kanai kemas ki Bakhuid. Dari mata kedau daga jing susi ni pen map no trai nang benta ki pop kisang ki jungi ngapla play bor boro Berapi kohmen ko para Bangla pop shibun daga jing purkad ktin daki kam daga jing leklet daga jing le palat singa daga jing le palat singa daga jing le palatokrawe singa namar kata kerpade ko Maria Bakhuid ko ya isa ka tesuti ya kiangel bakiru khud berapi kohmen ko para banduain ko benta singa how try play jingi Ublay badan borboro unis na yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha ka jung bom jukot amen I can ride go base na yangi I can ride go base na yangi Christo Jangi penem yangi Traikin ragu bese yangi Traikin ragu bese yangi Christo rap kono Penem jangi penem yangi Tongin yaduai Ngiduai na kebenta ikan ros imli Badi kong terina jano Bau teraim kulku kerdok Yaki yang kesem jengki Daga jengkot ke jengkia
Bat kerpang nak benta ke jengkela ke bemut jong kan ros le. Ngiduai nak benta folder res nong lang. Banyo ke jengkoi ke jengkia nak benta risha nak benta maitis bat kumjuru nak benta shai borlang nong lang. Bible try kurku kurdo iki badun aiki ke jengkoi ke jengkia bat ke jeng urlong ke jengkwa ke jengtrang ke jeng angnod jongki. Toai hangi koblei badan bor bat ba Sngi. Pangin yo da shisha ya ke jeng me pat jung kres ukon jung me ube imat basan shareng kat bat me ha ke jeng ilong kwe jong men sem Bakhuid ublei junom la junom amen. Kajing plin ki kam jung ki apostol ha kito ki Sngi ki bait pa ka Filipi ki lea solang ban persha ya Paulus pat usilas pat kinong bishar ki latare ki jain phong naki pat ki la ai hukum pe ensho ki takiding pat anda ki la pen mongjur ki la thep ki hapo phatok pat ki la hukum yo nong ap phatok pan phira bha ki tang marshuyo ekane ka hukum ula thep ki haka phatok ka bakham shapo pat ula pandai ting song ki chat chungki te hamar ka por shiteng senia Paulus pat usilas ki le adwai priarwai ro ya oblei pat ki wei pat ki koidi ki la sngap ki pat kensan lakhi uchumai ubajur hadu pakinongrim ka phatok ki la khnyu pat mar kumta ya ki jingkhang baro la pli pat ki kinjri jong wei pa wei la sloitno hawa unong a phatok ulakhi pat ula yo ba ki jingkhang phatok baro ki la pli ranghang ula sei la ka wait lam bat lamut pen penyap yalade ula tharai ba ki koidi baro ki la light Henry Paulus ula perta da kasur ka pacham wat ben mensau yalade namar ngiadon baro hangni te ula pan jingshai pat ula mare shapo pata ka ba khinyu ta ka jingting ula dem ngon hakmat Paulus pat usilas pat ula lam ki shabar pat ula ong korang ba ngadai ban le ayu bandup like im ki pat ki la ong hau tungai hau trai Jesu papin sa like im ma phi pat ka ying ka sem chung phi te ki le alap ka tin utrai hau pat habaro ki padon haka ying chung u hakata hi kapor mit ula shim yaki parla sait yaki chingmong chungki pala pin baptis yu u shisendon padya ka ying ka sem chung u baro ka wei te ula alam yaki shaying chung u parla ai chin bam yaki pat ula le kamen ringkat pat ka ying ka sem chung u namar ba ulanget hau blei kakatin chung utrai Isomo yao blei Sam chispa la kupra nambar Raspa Sanpundri. Raspa Sanpundri. Ngatang syukat mes ngabiyanga Bela pensyanyanga Maker shan men sim jonga
pisha kajing shisha baro. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. U tried on rain God but P. Kajing pulen ke gospel Bakhuid kat kum uyanis. Kaburam hame ko try. Hakata kapor ujisul ong hara kisan ran. Menta ngalej no shauta ubalapa yanga. Penban omdan napi ubakali yanga shano menlej. Henry namar ba ngalaytu yakine ki happy. Kajing snusi keladap miar hagidanod jongpi. Lajar kata ngayatu api ya kajing shisha. Kabaha ya pi bangan lejno. Namar lada ngam lej. Unong pentengan unom wan shapi. Henry lada ngan lejno. Ngan pa ya u shapi. Bad enda uwan. Un pensengutu ya kepertei syapang kapop. Bad syapang kahok. Bat syapang kajing besar. Syapang kapop namar kim ngej hanga. Syapang kohok namar nga ba namar ngalej syaukupa. Bat pim yo isu yanga. Syapang kajing besar namarus im jong gane kepertei ula penrem. Ke gospel jong utrai. Kajing iro im kukris. Ko hanmen ko para sachisin ha kene kastep habang yosngo habang ipule bat puson ya ke gospel ngiyo i bau jisu unang kren susu ha kisenran bat ki apostol ke jengu sapang kajing dan kam jong u ban lej pai sha ubleu kupa ubalapa iu sha kanek perthei balai udai ban lai pai sau blai kupa kapadang kong kadai kabau la pendep ya ke kabau blai kupa ban ka kabau blai kupa upaya u kala urlong dei matakadau u hab ban lai pai sau blai kupa kabar lada ujisu umlej sau blai kupa ban lai pai syakata kajaka kajungu syakahima beneng kabor jong men sembekoj kanamwan sya kisanran bat kinomyo ya kene kabor kajing don jong jisu rengkat bat ki lengba omen sembekoj kine ki atli ki daw ki badai bau jisu udai ban lai pai sha ublei kupa Henry mentang yi baki sanran kim shamnot ban kali balai jisu udai ban lai pai bat balai kimnot ban kali omdai bakim tip omdai bakim shampang ya kata Henry kis ngeu du kha hakajing em gachungki kis ngeu do man simno namar ujisu uba kinget ujisu uba lakhot yaki ujisu uba lai kailot yaki baro kat kine gijing yo gijungki na u lej pai no shaub leukpa kerpang lada ujisu don rengkar bat ki step bamaki kilong marway ha kajing em chongki dein mataknau kim shamla lane kim shamnot ban kali balai ujisu udai ban lai pai sha kahima beneng kajong u ko hanmen ko para nang chapat kabau jisu hikai yang abadepi kajing don kam jong omersi bukhoj banwan hiar ha kanai ka perthei bat ha kisenran ki apostol kajing u dei lightly ki down lightly ki daw kajing sisha kaba umensim bakhoj wan ra sha ka perthei lada ujisu lej pai no shaw blei kupa kabadang kong kadai kane kabor jong mensim bakhoj kan penshai lane kan pensisha ha ka perthei shapang kapop kabadang kong kadai kabau mensim bakhoj u pensisha ya ka perthei u yathu ya ka perthei ya kapop bakalale akajing im jongka kanai kadai kadau kabaningkong bat kanai kadai kajing sisha kabaningkong ka ai kata kapop ujisu haga gospel banta kasngi uyatu shai kapop kabaningkong kadai kanai kabama kaba kaperthei
kam sem langit lane kalakan taj yau Jisu kata kedai kapop ke benengkong bat kapop ke bakrau kam tame na ke benta jung abat jung pi kibala yok pediang ya ke baptisma kibala kula hakmat keduan kedepan ke jung blai banget yau Jisu ladangi kenta yau Jisu kanai kedai kapop ke bakrau na ke benta jungi dain mata kedau ngi haban kan mau ha ka jung im ka jung aga jung pi kum ki kristan lada ngi kenta yau Jisu klempep ngin sayo ya ka jing penram namar kadai ka pop ka bakrau ka baar ngi haban tip bat bangi haban hikai ya ki khun ki jungi ya ki bahi ngasam jungi bat ya ka perthai baro ka wei kham tame ya ki kristan katolik ki jungi ki bala yo pediang ya ka sakramen baptisma ki bala ngi yau Jisu lengba ka sakramen walada pila ino ya ka balang katolik pila leino shakiwe ki kenhun balang ne pila leino hakawe ka jait niam ken mau pilong hi u kun jongoblei pilong hi u kristan ne ka kristan katolik omdon bala ban wengno ya kata ka bor jong ka jingpen sle jong umen sem Bakhuid dein mata kadau pimdei ban ong bat pimdei ban perkat ne ban mudur haba ngala leit shakawe ka kenhun haba ngala I ya ka balang katolik ngala long wei pat du khot jong ka jait niam ngala la ya ka ta ka pop dalai lei ruem namar ba ngi la kenta ya Jisu kanai kadai ka pop ka bakrau ko hanmen ko para lada mangama pi ngi pediang ya ka bor jong monsim Bakhuid ha ka jing em jungi ngis ngutu ya kata ka jing sisha ka baar pat ka ba Jisu uhikai ka ba umensim Bakhuid wanra kata ka jing sisha ha ka perthai bat hanga ba pi haba wan kadai kane ka ba manga ma pi ngis ngutu ya ka hak ka hak kadai kata ka ba Jisu udai ban lai pai sau blai kupa bat ka bor jong monsim Bakhuid ka wan ban Krisyan kawan ban aibor yangi ban uman Bakhuid uwan ban hikai yangi ya ka jing sisha ka bangide ban le ya ka bangide ban im bat ka bangide ban priang ka leng saudong ka perthai ka jing sisha sapang ka jing im jong Jisu ka jing sisha sapang ka jing hikai jong Jisu ka jing sisha sapang ka jing im Kristan ka jing sisha sapang ka jing hikai jong ka balang ko hanmen ko para manga mapingi labas nutu yakine ki e baro ha ka jing em jungi tanglada ngidon lane ngipdiang yawmen Bakhuid ha ka jing em ka junga ka jong pi kabalai pat haba umen Bakhuid wan ban song ne ban nga bat pi ngin yo pdiang ken ya kata ka jing sisha shapang ka jing bishar haba ngi la yapno nengi klatno lane haba ka jing em jungi ka kudno na kana ka perthai ngin sayo ya kata ka jing bishar kan mau ko hanmen ko para kane kadai ka jing sisha ka ba manga mapi ngi hab ban yai lengba lara manga mapi ngi kwa ban yo ya kata ka jing suk peneng lane kata ka jingai ka jung blai ngi hab ban yai lengba kane ka jing bishar ka ba manga mapi ngimla ban lai ko hanmen ko para ka jing bishar kalong kata ka basaiso lane kalong kata ka jing penram na ka banta junga bajung pi ka shong kat kum kata ka jing pediang jungi ya ka bor jong monsim Bakhuid ha ka jing em namar tang ka bor jong monsim Bakhuid ka bala ban pensutu yangi shapang ka pop shapang ka jing em Kristan jungi ka jing em babha jungi den mata ka daw ko hanmen ko para Jisu hakini kisngi ngin sayos ngau bau na pen kre na ka banta ki apostol ki senran jungu bat kerpange na ka banta jonga ba jungpi bangi dei ban snutho ya ka jingdon kam ka jingdon jong monsim Bakhuid ha ka jing em jungi ban la kasngi ka jingdon kam jungi ban penrham ya kata ka ding jong ka jing pensle monsim Bakhuid ha ka jing em jungi dari mata kenal ko hanmen ko para token nginang yai duai token nginang yai ti yala de ha kabor jong monsim Bakhuid
en yero yau Jesus Christ chong ngin yang ngin pla yala ka chong ka chinget nga nget hau blai pa badan bor baro bada hau Jesus Christ kon mama roi jungu utrai jungi ya balapo no man sem bakoi ya balakana kamaria te soti ubala sha la bain hapo pintius pilatus lasana phna yu la yap balatep yu la yar shikbayap Haga Sngi ke balai lami pat ni ke bayap ula kiu sabneng usong sekaman ublay ukpa badan bor baro nang tra wan pat ban besar ke beembet ke bayap ngangay hau man sim Bakhuid ha ke balang katalek Bakhuid ha ke sing selok Bakhuid ha ke sing map ke pop ha ke sing mi pat ke do pada ke sing bom sukut amen Lai spa profusor Duai ko para bagai jengknya junga bajung pi kan long mapedang hona kemadu blai ko pa badan bor baro to try pedang yang kejunga na keti jungpi nak benta kejungi ro bad borom bar keteng kejungu ka jung mentoy yang bad balang buko jungu baro ko wei to ai ngi karpat ko try bangin syam jingkman barabor ha kine kejung maya Paskha kenang ba ka jing pentamai kan yai trai kam hangi kan long ka daw chong ka jingkman Mawkhlam kod chongi daw Chris utrai chongi amen utrai udan rengkat bat pi ru to kentu yalaki danot tong inai ngu utrai ublay chongi ka song hok bat ka dei da shisha ka long ba song hok bat ka badei ka dei ti jingi bat ka jingpen em yangi Haki por baro ban yero yame ko konrad hanrei kamtam ha kane ko por ban yero pendan borom susu yame na ba yukres kunlang brot Paskha jongi laknya namar da ke bau trua ya la ka jong kamet ulapan pura ya ke jingknya barem ha ke jing shisha jong ka dingpna bada ke ba IT ya la de ha ke ti jongu na ke benta ka jingpen em yangi ulapan I yalade baulong uleng do kaduan badu kulang brod jong ka jingknya namar kata haba ladap miar na ka jingkemen Paskha ka prathai baro ka wei karisa da ka jingyaro yame kibor benengru
bat ki kan hon angel ki ruai lang ya gajing ruai jong ka borom jong me bat ki pen bana klem sange Bakhuid, Bakhuid utrai, Bakhuid ubleki bai, Bengban berteki dau, Agapuram jame, Rayosana Shadro. Sana klemkut Rayo sana you play know Ya ro you tabawan Aga keteng utwa Neng bat berteng Agapuram jame, Rayosana shadrong, Rayosana klemkut, Rayosana you play know. Dasha melong bukoi katrai katme jong kajing kuj baro, namar katang ikerpat yame. Topan khoi pan kantang ya kine ki jing terwa jungi dag bapha yaman sim jung me kum kam cher halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladino yu badala kamon snubha ula priang ya ka jing sha shutom ula shim yokpu badik baingu yame ula kedia yu badal ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yak ba NIT na kabanta jongpi ha kejukur kom enda lala yabam ula shim yukukuri badak bangu biang yame ulai hala kesenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom jukut yak ba enpenmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta gajingmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngej katasin bani bam yu ne ukpu bangi de yakane kakure ni pen pla kajing yap jong me kotra jaladu namar kata ngik bapan menta ya kajing ya par kajing mi pa jong u ngi terwa hame kotra yokpo jong kajing em bat ya kukuri jong kajing pen em ngi dai ngoi dam namar malanye yangi babet ban yang khmat jong me bat ban sakri ya me da gabas ngret ngi kerpat ya me bangi ki bayo benta hakamet bat kusna mukres ngi long ki balapani tali ka wei daumen sem bakhoj tokan mau kotra ya kebalang jong me kabla priang setelah kepertai bato penjana ya ka ha gajing e rengkat bat upoblio ukpa bakoi jengi uwal bat marwin u bishop jengi kakan hun ki bishop bat barok ki lengdo token Mawkhlam ru ya ki henmen ki para senrang bat kentei ki baliathia dak bakermen ya gajing mipat bat ya barok ki balaklat no agajing isnei jongme to priang ya ki sa gajing sai ka khmat jongme to isnai yang baro ngi kerpad ya me barangkat bat kamaria te soti bakoj kakmi jong blai ujisa bakoj kurem jongka
ki apostol Bakhuid bat barok rukhuid ki belapen sngubha yame pateng la pateng ngilong babet ban yo ban talem ha ga jing imbom jukut bat bengenira bat pendan burom yame daw kon jung me u Jesus Christ dau lembat u bad hau kan long hame blay kupa badan bor ha ga jing long ka we jung men sem Bakhuid barok ka burom bar ge jing yaro chinom la chinom amen kumblah hukum yang i daw nong pan em bat kumblah hikai ngi raktin blay ngi nod banong kok pa jungi uba habneng kalong ka Bakhuid kerteng jung me kanwan kahima jung me kalong kamon jung me ha ka kandeu kumba habneng ta yang i matra ka jung bam jungi ka bahala ka sngi bat tamab yang i kerengkang jungi kumbang yurugi mab ke beles new yang i badwat yalam yang i sa ka jung pensoi Henry te penlaj yang i na ke basneu to penlaj yang i ngi kerpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing sbon jung me to ai jing suk jing san yi sngi jung i khnang ba da ke jing rap ke jing snei jung me ngin lai barabor na ke pop bangin yo jing da na ke jing jenjar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya ke jing kerman Bakhuid bat ke jing wan pat jung nong panim jung i u Jesus Christ nama ke jung me ka long ka ima ka jung me ka bor bar ka burom chinom la chinom kotrai Jesus Christ me belong haki apostol jung me ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe ya ki pop jungi Henry ka jing e jong ka balang jung me bat ha ka jing sbun jung me to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jing tali ka wei kat kum ka mon jung me mame ubi mat basan shar jinom la jinom amen ka jing sukut rai kan barabor rengkat bat pi tong ini terwa ya ka dak ka jing suk iwe ha iwe pat ka jing suk bat pi jing suk bat pi oh good Lord Islam Jesus Christ rai jing yang be bagi dagi proses saat Islam Hakmi kulang broad jong blay hakmi bakin no igi pop jong ka pertai suk yang ig bla shakhat shakan igi jing khawai jong ukun lang broad ko kan rat ngam shong ho paman rong po ka yeng ka junga Henry shong tang daktin kaman sem junga kan sakhya hi kaman bat kasnam Chris Henry bat kanila mengi sha ka jing embom chukut amen
Jubilee, Gok Bao Bahabneng, I Bagajing, Kabamalai Hangi, How Kun Jungme, Jesus Christ, Wohan Man Jungi, but Catalading, Jonga Jungi, Spoon, Kanklang Hakidano Jungi, Dauman Sim Bakhuid, Kankarsubiang Hangi, Yagajing Kerman Balakarku, Nagabanta Gajingwan Kahima Jungme, to I Bagajing A Jungme, Kankalado Ringi, Shakanong Lur Lanka, Bomjo Shong Type. Ban bedi kisambai jong ka gospel to ai bakito kisambai ken pinkaladur na shapo ka jack ben rew bedi ka prathe mariang barok away ha ka jinkmel enti batikana ya ka beneng batmai ba ka prathe batmai banda ki bo jong boman la weng no ka burom jong me kan tan shan chinom to ai ba ka jong e jong ka jubilee kan krasubiang hangi ki pilgrim jong ka jinkerman Yaga jingang nut, yakitia jingan shell happening. I bagata gaju gajungaye, kan pansapriang yaga jingkamen, bagajing suk, jongnong spa jongi, satla kaprathe. Shame koble jungi, balakarku junam, kan long kaburam bagajinga ra junam. Amen. Kok pa jungi, pa happening, kalong kabakot, yakarteng jungme, kan wan kahima jungme, kalong kamon jungme. Do Kumbabening,
Taïew mentah ke jembam Sngi ke bahala ke Sngi patama bingi kerengkang Sngi kumbang irungi mabi ke belas ni bingi Yesha ke jeng pensai Henry te penlaj yangi nak ke besni Amen. kublai ke Maria Kebetar ke jinga utrai tu mat pa de kerku Pana preng kentei bala kerku yo sok po chong pau Jisu ko Maria Bakhuid yo kmi chong blai to duai nak benta jingi kenong pop benta pada kepor ke jingiap ke jingi amen kaburam hauk pa pada kon pada mensim Bakhuid kunjung menta pada barabo jinom la jinom amen tong ini aduai Tosha skor ko try ke jing duai jongi bakan ke jing ai ke liang bakan tang jong ke jing suspa hangi kan wanra hangi ya ke jing irap ha kan ke jing em bat kan penyo ya ke jing keman junom dau kris utrai jongi amen utrai don rain card bat pi ublay badon borbaro un kurku ya pi pa badukon badaman sem Bakhuid amen tolisuk kamas kalawai Isngu yau blay. Nambar kendai pusan. Kendai pusan. Bisa ko simu bagi breng syak men Maria tabayul abadum laweng haleluya tuk men ko sim Maria tuk men ko sim Maria haleluya kendel kapten ya uban say syak men Maria umi mentaban im laway haleluya tuk men ko sim Maria tuk men ko sim Maria haleluya Aburam haukpa berukun hamsim Bakhuid maralong ba meningkong puji mentawad barabol jinam la jinam amen en ya ra you try Jesus Christ amen